U President ka seng Voice of the People's Party, VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Nongstoiñ, u la pynshai halor ka rai jong ka seng ban pynduh tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej, da kaba kdew ba ha shuwa ba ka seng kan pynduh tiket ïa u kum u nongïalam, u la dep ban ïakren bad ïasyllok bha halor ka daw kaba hap ban pynduh noh ïa ka tiket. Ha kaba ïadei bad ka jingshah pynduh tiket u Bah Marbiang Nongsiej, u President ka VPP u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ba naduh kaba sdang hi ka VPP ka don ka jingkhohñioh ban ai tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej. Namar ka don ka jingïakren sharum shaneng ba u don bynta ban khaïi dewïong bad ki high level. La katta ruh haba ka seng ka ïohi ka jingthrang jong u ba u kwah ban ïatreilang bad ka seng, kumta ka la rai ban ai tiket ïa u. Hynrei kynsan la mih kawei ka video ha ki rynsan social media ba u Bah Marbiang Nongsiej lem bad u paralok jong u ba ki la pynpaw ka jingkhublei ïa u Conrad Kongkal Sangma namar ka jingïoh license ban tih dewïong, bad kane ka video ka dei naduh ka snem 2021. U Bah Ardent Basaiawmoit u la bteng ban ong ba kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ban hap ban pyrkhat biang, namar kane ka long kata ka jingpynap shrip ïa ka VPP. Kumta kum u hynmen u la khot ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ban tyrwa kumno ban buh ïa ka seng ha ka lynti kaba shngaiñ. Da kaba kdew ruh ba kam shym la don kano kano ka daw shimet bad u Bah Marbiang. Hynrei ka video kaba mih hi ka seng ka pynpaw ba ka dei kaba pynap shrip pyrshah ïa ka VPP. Shaniah ïa ki nongïalam jong ka party, ne ki rung tang namar ba ki i ïa ka lyer prah ba ka beh kylleng kylleng tang ban shu jop election. Te kumno ngi la leh kum ka party? Ngi la pynlong ka jingïasoi soskular hapdeng baroh kito kiba apply ticket bad ka party, party VPP. Baroh kito kiba apply ticket ba kin ïasoi ïa ka soskular bad ka party, ba kin shaniah beit ha ka jingpynïaid jong ka party, ba kin shaniah ha ka jingpynïaid jong ka party. Lada ki ai ticket ïa u A, ïa u B, ïa u K, lane ïa u D, ngin ïatreilang. Kata ka dei ka soskular kaba baroh kito kiba apply ticket ki la apply, ki la ïasoi bad ka party. Mynta kat shaba ngi leit sha Jaintia Hills, sha Ri Bhoi District, sha West, sha South West Khasi Hills, o ngi i shisha jan baroh kito kiba apply ticket ki ïatrei ryngkat bad u candidate uba ngi la rai kum ka party. Don iwei ar kiba thut kiba mih noh, te u paidbah un sa bishar kein. Lada ïa ka party ki la nud ban thok ban shukor, ki ong mynshuwa ngi rung ban ïatreilang namar ka nongrim, namar ba ngi shaniah ïa u nongïalam. Ki ong ba ngi apply ticket lada ym ïoh ruh ym lei lei, ka ïeh beit ïa ka jingstad jong ka party. Mynta ba kim ïoh ki la ïeh noh, u paidbah un bishar kiba kumno kita. Te ngi la leh kumta. Bad ngan ong ïa phi, ngan ym batai ïa baroh ki 58 tylli ki constituency, ngan phai khyndiat sha ka Nongstoiñ, kaba ma phi ki paidbah nongkyrshan ba ïeit, phi don ka hok ban tip ïa kaei kaba ngi leh, la ka long kaba bakla ne ka long kaba dei. Namar ngi dei ki shakri jong u paidbah, u paidbah u long ka bor uban synshar ïa ngi. Hynrei phi hap ban tip la kaei kaba ngi leh ka long kaba dei ne em. Bad haba ngi ïakren ïa ka Nongstoiñ, ngan ong ïa phi, naduh ba sdang ka party ka don ka jingkhohñioh mynsiem ban ai ticket ïa u Bah Marbiang. Balei nga ong kumta? Namar ka la mih kata ka jingïakren sharum shaneng ba u Bah Marbiang u ïadon bynta ha kita ki kam khaïi dewïong lane ha kita ki high level. Ngi la pynsngap, ngi la ïasnow ïa kata, ngi la ïasnow, ngi la ïasnow ïa kata. Hynrei une u samla pat, u Bah Marbiang uba wan ban ïakynduh ïa ngi, u pynpaw ba em, ka don ka jingthrang shisha, ngam wan tang ban ïoh ticket ban ïakhun ïa ka election. Te ngi kum ki nongïalam jong ka party, sngap bha, namar sha don bha kiba kynnoh ïa ngi ba ngi dei ka party kaba sngew hok tam, sngew khuid tam. O, don kiba ai ka khubor ba balei uta u Bah Marbiang u sniew eh haduh katno, ym long seh ban ïa map haba don ki jingbakla ha ki por kiba mynshuwa. Sngap bha ko ki paidbah ba ïeit, shuwa ba phin leit sha ïing. Ka la don kata ka jingïakren hapoh jong ngi bad ngi ong kumno, hooid la don kiba pynsngew, wat kiba ïadon ha syndah bad ngi hangne hapoh Nongstoiñ ki la thut ba ngi la rai ïa u Bah Marbiang. Hynrei balei ngi rai nyngkong ïa u Bah Marbiang? Ngi rai namar ngi ong ka don kata ka jingïakren, hooid ka don kata ka jingkynnoh, Te hynrei kam lah long ba ngin shu ngeit ïa ka jingkynnoh lane ka jingpynsngew jong ki briew. Ngi peit ïa une u briew ïa mynta, ngi sngew ban ailad ïa u kumba ka ktien ka ong, ka ktien phareng ka ong kumno, give him a benefit of doubt. To ngin ailad ïa u ba un long u candidate, ngin ailad ïa u kumno u long, un da leit trei bad ngi ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingjynsur mynsiem jong ngi ba ngi kwah ban ailad wat hapdeng kita ki jingsngew khohñioh, hapdeng kita ki jingkynnoh. Hynrei kaei kaba jia ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia hadien ba ngi la rai ban ai tiket, bluit ka la mih kawei ka video. Ka la mih kynsan biang kawei ka video kaba sdang ban saphriang ha ki social media, ha kaba u Bah Marbiang lem bad uwei u paralok jong u lehse ngam da tip bha, ki la ai jingkren ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Conrad Sangma namar kata ka jingïoh lease, mining lease ha kata ka por. Bad kata ka video ka dei naduh u snem 21. Kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam, ani kumno ngim tip. Namar ngi ngi sngewthuh ba ka jinglong briew lehse ka lah ban lait ka jingtip na ngi kawei ka ar. Bad haba ka la wan kane, kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ban ong ne ngi hap ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat, kane ka lah ban ktah, ngi la sngewthuh kane ka la dei ka shrip, ka shrip kaba ki ba pyrshah ïa ngi ki la pynap lypa ba kin ïoh ban tied, ban kyrwit ïa ngi Ardent haba da jem jai. Te namar kata ka kaei kaba ngi ngi leh, ngim dei ki briew khlem akor, ngim dei ki briew khlem raid. Bad kum u president jong ka party la aiti ha nga ban ïa pyrkhat kumno ban leh ïa kane ka kam. Bad hadien ba ngi la ïohi kata ka video, mar mar nga la phone ïa u Bah Marbiang ban wan ban ïakynduh ïa nga sha ïing ba ngin ïakren namar ka don kaei kaei ka kam kaba kyrkieh. Bad ynda nga la khot ïa u ha ïing, nga la ïakren, nga ong peit, ngi la poi ha ka jingeh. Kane ka video kaba mih kan buh jingeh ïa ka party. Namar ngi sngewthuh ba ka don ka jingpynap shrip ïa ngi kum ka party lada ngi bakla.